Kulish pun di bro season 4 te kane kalongkom ka jing pentip nomor ba hakatu ka we ka por kane ka website jong ka ban apply di kam MPSC lene DSC ka thut te menta kala long biang ban apply te kitu ki bom pat you apply ka to por te phla ban apply menta bade bi kam jong MPSC kom ki LDA pet kwe ru ki bon ma jong MPSC lekin jong bat jong ka DSC jong ka West Khasi Hill te menta jong ka West Khasi Hill kadang mi tang jong ka LDA bat driver kini artali tekan kut adu kendai Jun te lek kam koloi te jong ka MPSC ki don lagi jong ki pus sapet bah ki don ki ban sakurno ki don ki banang kanang biang kapor te select koloi ban apply no te jong West Kasil jong ka bade jong grade 4 ka bala extend ye ki tarik bat extend ye ka pus laat biang ka we ka pus ka tu kampat mi mtaru te saya check ka tu ka de kelas date duduk ka 1 Jun te sedang no ban apply wanam apa de wanam penslam wanam apa marba kane ka website imat kidang shna ne kada thut ru te ga thut bet na por sa por te select no kloi ban apply no namta kini ki post kitu mam padap ai ba de MPSC ke LDA ka ba bon post ba bodan du khnai san tali ai te select no kloi ban apply namta kini ki post ki balan te takane kalong tang kum ka jing petip namta kitu ki bam padap apply du mentaru te select no kloi ban apply bat kawai kalong ga jing ai jing tip nak leng jonga ba lada phisiu wat nom siu leng ba ka UPI Google Pay GP kini ki Paytm e bro wat nom siu leng ba UPI nomor ba kabun kapisa kam ju ka feel back bat kapisa jong pi kala si dok na bang te ka jenjar phi ban yo biang e kapisa lemda rela da phi kwa ban yo phila ban yo tamaka jangai kalanti ban thap tho email hable kumne na dalam respond email hable mi office te ka shampor bha te wan nom yele ban siu da ka UPI yele ban siu be da ka ATM card la ne da ka net banking kita atali ki ba piang tam ban siu te tang ka nei kulish bun